ka book pales kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka general studies paper 1 pinkeng aktiari lade na ka benda ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4 phila ban yo ye ka na kidukan kod paro ha shilong ka Meghalaya Basin Development Unit jong ka West Khas Hills menta ka sngi ka lalum mi kinong sengkam la jong na kishnong baper jong ka district ha Trisem Hall ha plau jong ka office u deputy commissioner ha ka ni sngi la play ka ni ka program bekerpang da uba HK Thaba additional deputy commissioner ka West Khas Hills kiladon kum balai tli ki phang ba kongsan bala batai ha ka ni sngi ka phanga banang kong ka long kumno ban kin tewi ka yo ka kod lingba ka jing sengkam la jong ya kani ka phang la panshai dai kong shidalin ma banyang na mountain kut ka phang ka baar ka di halor ki benta badon kam e bakinong shong shnong kinle na ka benta banyada ya ka maryang bala panshai dai kong ke nong siang na ka shnong lum shing ka benta ka balai ka di halor ka phang kumno ban pinne ya ki bad ban pinjer ngam ya ka maryang bala panshai dai kong rose marngar na ka shnong shopria to mentang ni sngam ya ka jing panshai jong ki dai ki long kme marhaba ngapen si sen ni don boleh keding ke bahe abang ngirek ni tok hajan keding kata dia besar hajan jodoh tu ka ding hajan terai dia umat tasmi apa ni le dah ni sini dia mangin in problem nak keding nama lu buat kan senak tolong dung kau ni kinong kendong ni dung kau dung tolong mentakan saja atau ding kata kajing temu galon ban penek ban sak dia kata kajing long jong kimen barem ba sidong yo ba on da kon dai dong sendiri ba pihak ka bangi kengat ko ya kata dia hadin sitayo yo umsu anta tinga kum kalong kemi abang acong sangai plan ko meni hadi mo respon sa asya tinga ngadon kata kajing temu ba on plan kajing penduk ya kani ya kijing kong haslak hidau kalong kajing ma ya kajing injini gitu om tang jong ki breu jong ki mrat ki sem ki dok ki blang ki nasi ki lai om ran ki yap ter khong ba mun shi ka jin pen sengam la ne ban pen tengen la kino te bani ka pam kalong ka bangi ya tre si phong ki khot SHG te ha ni ngani ka jin tre jong ni ha ki de his nam bangi tre ni ya tre lang tani bijin tre jong ni kalau ni tre tang sisen ni ap no bro sisne taso harang ni tre tang sisen ni ap bro sisne hado gonda he tu de te hagi por da kiwi pat lai no pun khoi do nyot ni tre da kiwi ki kam pot ki kam hala ki jong bro chong ki SSG ni don la ki jong ki kam tini ap no to te hang ni ka kam saradin kabang ni thong sang ha ja ra ni la thong kumba Akusan hajar tenrai ki sembat nito. Di dalam kaba Asia banwat ki sembat. Nila wat kelek-kelek naram rai dari do nakper nila tumpa na bunswa na do bangadang mi ye na tung ki jing so kini ki wine beres kini ki jing so yong krem ni so yong cloud. Te dari tung itu. Ki so ki kini ki jing so pi. Penlang tu ada itu. Ndai la thong to la jernam te nga ai player i sar tilungwa di kisi lawan asin hak per jengi panan pe itu sembai bang itu te na kini ki arsan hajar terai nilayo bandi hado khat pra hajar terai ka barang duna bat kasnong kabaret pat bah Tiadian ba nirayo ay ni kajing yaram ya kini ki resource sang ki apo shnong kini ki check down kini ki yung ilas dam bantay da kajing yatamli jok shnong ko baro ko way bangin pulsa ya kamay maryang kumno ba kamay maryang karong kabatim bat kabayasa adian kajing wan jong ki officer ki pair ki department kila ay kajing batay ba kumno bangin le
free jong NRGS, but jong ka IBCS, jong ka RRM, nilale ekani. Da ka bang tray lang da ki kuon shnang. Banyami iway na ka yen, kaway kalong yen, iway brio lay di kintay ni shinran. Bangin le ekani. Kata ka jingle ka jongi ka bang pansa kami mariang nungkong, kumno bangin le ka Nama hadian berawan sa batay. Bangin po, bangin ti kata katalong Nilale ero kata, ban pensa ita ka Kabaa kabang nilale ki kalong nilathong yokai. Nama bukai ulong uba, la aban ais bo, aban ai ban penting ni kami mariang. Kunta nilathong yotokai, da kabang itong hajan jong ka cek dam. Nantang nilathong ro ikidian. Kung kila tepat nang tagi ni kidi yang kibangi seti khat ki ding rai ki ding tanlung baki khat ki tian jung seti te nila thong roi kini ya baro kini jaga ni thong habakas ka kadang ni thong na jrong jeng te ka ban ker kini ka ba nila yale ro ban le ki babuan ki benta ki ba ni dei ban le hang ki apoyo te ka jing yarap jung ka skim ka bagila ai na ka basen kalau nilathong yu la terpa, nilathong yu dien, nilathong yu kai, nangta nilayo aro ya cek dam, nilayo aro ya ka kenika counter funding bekyong, nilayo pun terli. Tikini kijinglo jingyo kim shamlong ki baleno ai, ndai klalong ki pasai so. Ya ka bakashnong juni mutra kelas dang bang kam im sup ya ka nilayo aro ban poi halakayeng ka ren ba ka jingeram. Dengan next camp bangan pakla ban ai buon kijing kren hari ka puon nomor ba ngadang long kijing sedang bertemai ba ngalong inong tray badang shum ko mi member bertemai nomor kata ngam padala ban long experience ba ban patai janai